Ha ka lyngkhuh sngiap kaba 191 u Paiem Tirot Sing kynmaw burom ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, da kaba leit buh syntiew ha u mat jong u uba don ha Fire Brigade. La ïadon ryngkat lang ha kane ka jingleit buh syntiew da u President ka seng kmie u Bah Louis Dohtdong, u General Secretary samla Kromior Rangjem, Finance Secretary Bah Pyrkhatlang Nongphlang, nongïalam na ka Jaintia Region Bah Brian Pajuh bad Bah Mishan Dkhar, ki nongïalam na ka Ri Bhoi District u Bah Donbok bad kiwei kiwei ki nongïalam. Ngi don ha kane ka jaka da ka nuksa ban sa kynmaw burom ïa u thlawat jong ka jaitbynriew, u Paiem Tirot Sing, uba ngi rakhe ki jingdap 191 snem ka jingkhlad ka jong u naduh snem 1835. Ngi don ha kane ka jaka ban ïa kynmaw kum u khun samla jong ka jaitbynriew ban kem sngi ïa ki dienjat kiba u Paiem Tirot Sing u la hikai ïa ngi. Mynba ki phareng ki la long ki nongsynshar donbor hapoh ka briew Hynñiewtrep, na ka liang jong ka jaitbynriew jong ngi ha kito ki por ka dang rit paid haduh katta katta, ha kaba kine ki nongshun jong ka jaitbynriew ki la wan thombor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid, la mih uwei u riewkhraw uba dei u Paiem Tirot Sing, uba la kyntu kynpham ïa la ki jong ki khun ki hajar jong ka hima Nongkhlaw ban ïaleh pyrshah ïa kine ki doli kiba thombor, kiba banbeiñ ïa ki khun ka jaitbynriew ha kito ki por. Bad ka hima Nongkhlaw ryngkat ki jingïalam jong u Paiem Tirot Sing ki la mih ban ïaleh thma pyrshah ïa ki phareng. Ka jingïaleh thma jong u ka la long da ka wait da ka stieh khlem kheiñ shuh na ka bynta ban ïada la ka jong ka khyndew ka shyiap. Kumta halor kane ka nongrim ka seng HNYM, kumba ngi la ïaid lynti kine ki jingïaid lynti jong ngi kine ki snem kiba la leit noh, ngi pyrshah jur ïa ki jingleh jong ka sorkar ban die ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi sha kiwei pat ki jaitbynriew. Ka jingdie jong ka sorkar Meghalaya ïa ki khappud sha ka sorkar Assam kumba 18 kilometer, ka dei kata ka shin jong ka jingbynda noh jong ka sorkar Meghalaya ïa ki khyndew ka shyiap ka jong ngi sha ki bor kiba nabar. Ka jingbym ailad jong ka jaitbynriew khamtam jong u Tirot Sing ha kito ki por ïa ka sorkar phareng, ka la pynlong ïa ka sorkar phareng ban shim ba u Tirot Sing u dei uwei na ki lehnoh uba ju pyndonkam da kata ka trik lane kata ka buit ban shu pynïap klep namar ba ngim lah ban ïaleh thma. Namar ngi don ïa ka por tang u khnam ba ka ryntih, hynrei ki phareng ïa ka por ki don ïa ka suloi. Thik kumba ka jia mynta, ma ngi ki nongïalam seng bhalang, ki dkhot seng bhalang ngi don tang ka kti suda. Bun sien ngi hap ban ïaleh thma bad ki pulit jong ka sorkar kiba don da ka suloi, da ki tup ki man. Hynrei ka mynsiem ïaleh jong ki nongïalam jong ka jaitbynriew, kynthup ïa ki seng bhalang kiba pher bapher jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ki la aiti ïa la ki jong ka jingim na ka bynta ka jaitbynriew. Ngin ym lah ban klet ïa kito ki samla kiba la phla ïa la ka jingim na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew. Ngi ai burom ïa kito ki Tirot Sing kiba la phla ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jaitbynriew. Ngi ai burom ïa kito kiba la khlad na ka daw kuli jong ki pulit, na ka daw kuli jong ka sorkar. Hynrei haduh kane ka khyllipmat ngi dang ïai khun, ki dang ïai khun, ki dang ïai ïakhun haduh kine ki sngi. Kumta ngi pynsngew kane kum ka seng HNYM, ngi kyntu ïa ki doh ki snam, ki paradoh parasnam ki jong ngi ba ngim dei ban ailad, ngim dei ban ailad ïa ka jingbynda noh ka khyndew ka shyiap. kumba ngi la ïakhun ïa kine ki jingïoh long rangbah shnong da kiwei pat ki jaitbynriew hapoh u pud u sam jong ka Bri u Hynñiewtrep, kaba long ka hok nongkynti ka jong ngi. Ngi la ailad ïa kito kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei ki doh ki snam jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ba ki wan leh trai khlieh halor ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ngi don ïa kane ka bynta kaba khraw ban ïada ïa la u jong ka khyndew ka shyiap kaba long ka bynta jong ka jaitbynriew ka jong ngi ïa ka lawei ka bynta wan. Aïu ngin ai lada ngi la shah tyllep ha ki mynder ri ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi? Ka khyndew ka shyiap ka dei thied snam jong ka pateng ka ban wan. Kumta ngi kyrpad ïa ki para ri, ki para doh para snam ki jong ngi ba ngin ïai long kiba kyndit thiah, ngin kyndit noh na ka jingïoh thiah jong ngi ba ngin ym ailad ïa kane ka jingwan buhai shnong ki briew kiba nabar. Nga kyrpad ruh ha kane ka por na ka liang ha kyrteng jong ka seng HNYM ïa ki rangbah shnong, ki syiem, ki sordar, ki lyngdoh, ki wad dadar ba ki dei ban sangeh noh kato ka jingai NOC, ka jingai jaka puta sha kito ki jaitbynriew ki bym dei na ka thied snam jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep, kiba wan ban buhai shnong ha u pud u sam jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ngi kyrpad ïa ki, ki rangbah shnong, ki syiem, ki sordar, ki wad dadar, ki lyngdoh, sangeh noh kito ki jingai jaka puta ban ai rep ai riang sha kito ki bym dei Khasi. Namar ba ha kawei ka sngi ki jaitbynriew ki longdien ki jong ngi kin sa kylla long ki mynder ha ka ri la jong. Bad kane ka dei ka khubor kaba shai sha kito ki mynder ri ba katba ka lama jong ka seng HNYM ka dang kaweh, ngin ym ailad da lei lei ruh em ïa phi ba phin bynda tad dor ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Shuwa ba ngin pynkut, to ngin da ong lang lai sien ïa ka kynphira jong ka seng. Main na phang! Main na phang! Main na phang! Khublei shibun eh, khublei shihajar.